ma nga ban ai jingshlur. Siaw siaw hangta ba ngam pasiaw. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong kaba 10, ka dkhot 14 haduh 22. Ko ba ïeit eh jong nga, to phet ïap, phet im na ka jingmane ïa ki blei thaw. Nga kren ha phi kum ha ki briew kiba sngewthuh. Phi lah ban bishar da lade hi ïa kata kaba nga ong. Ka khuri jong ka jingkyrkhu kaba ngi kyrkhu, hato kam long ka jingïoh bynta ha ka snam U Khrist? U kpu ïa uba ngi kdiah, hato um long ka jingïoh bynta ha ka met U Khrist? Namar ba u kpu u long uwei ma ngi, la ngi ïa bun ngi ïa long kawei ka met. Namar ngi baroh ngi ïoh bynta na uwei u kpu. To peit ïa ki paid Israel katkum ka doh, hato kito kiba bam ïa ki jingkñia kim long ki nongïoh bynta lem ha ka duwan? Nga mut aïu? Ba ka jingbam ba la kñia ha ki blei thaw ka long ei ei, ne ba u blei thaw u long ei ei? Em, nga mut ban ong ba ïa kata kaba ki riew pyrthei ki kñia ki tyrwa ha ki ksuid, ym ha U Blei. Ngam kwah ba phin long ki nongïoh bynta bad ki ksuid. Phim lah ban dih na ka khuri jong U Trai bad na ka khuri jong ki ksuid. Phim lah ban ïoh bynta ha ka miej jong U Trai bad ha ka miej jong ki ksuid. Hato ngin ïa kynroi ïa U Trai sha ka jingbitar? Hato ngi kham khlaiñ ma ngi ban ïa u? Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 6, ka dkhot 43 haduh ba 49. Ha kata ka por U Jisu u la ong ha ki synran, ym don u dieng babha uba sei ki soh kiba sniew, lymne u dieng uba sniew u sei ki soh kiba bha. Naba ïa uwei pa uwei u dieng la ithuh na u soh jong u. Namar ym ju kheit soh dymbur na ki dieng shiah, lymne ki ju kheit ïa ki soh waiñ na ki jyrmi shiah. U briew babha na ka khuiñ babha jong ka dohnud jong u u pynmih ïa kaei kaei kaba bha. Bad u briew basniew na ka khuiñ basniew jong u u pynmih ïa kaei kaei kaba sniew. Namar na ka jingshlei jong ka dohnud ka shyntur jong u ka kren. Balei phi khot ïa nga ko Trai, ko Trai, bad phim leh ïa kaba nga ïathuh ha phi? Jar ba wan sha nga bad u shukor ïa ki ktien jong nga bad u leh ïa ki, ngan pyni ha phi u long uba kum uei. U long kum u briew uba tei ïa ka ïing, uba la tieh jylliew bad u la pynshong ïa ki nongrim halor u mawsiang. Bad haba ka jingshlei um ka wan, ka wah ka la shoh kyrthep ïa kata ka ïing. Hynrei kam lah ban pynkhih ïa ka namar la tei skhem ïa ka. Hynrei uta uba ïohsngew ïa ki ktien jong nga bad um leh ïa ki, u long kum u briew uba tei ïa ka ïing ha ka khyndew kaba khlem nongrim, ïa kaba ka wah ka la shoh kyrthep bad ka la khyllem shisyndon, bad ka jingjot jong kata ka ïing ka la long kaba i shyrkhei. Ka Gospel jong U Trai.